kublai api perlok ki baju sungut tenat panpej ya kene ke channel YouTube jong nga ha kene ke si ngidon hang ni ha ka snong ding siang snopa share like bat subscribe khnang phinyo ekiwe pat ki channel na kene ke YouTube tem tang ngidon ya kini ki khna ki bron ya ka sap karpang te kedon ya kasap ko baflatam na kabenta kini ki khana ki ba nang ban le bat ban kaang ye ki jajmerat te ha kene kasi ngin ha kene kasi ngan pen i api kumno ba uniwe khana uba khamhe na pedeng kini unang ban biar kum uksau lane ban kaang kum uksau ta ha kan kasi nga ai khublai ya kini ki khna ki ba silur sisa ban le ya kanu kanu ka kam te nga kentu ya ki perlak perjor ban nom seu ban nom dei ban la ranya kanu kanu ka sap la jong khamtang ban pen i se ka perthei ya ka sap ka ba ki kidon khublai skun